Teto mengta sasisian pat ngan pen ibyang ya kini ki jat jawai ki baper ko mangal ong ada pi smart pan pek ya ka channel ko ngan ka wei ka video ko wei pat kom ta ada pi lum lang ni ki haju le se pin sa tip bat pin lang ban ai jawai ya dia kham tam ya ki wei ru ada pi don ka sap ban ai ban sumar ki briu te kini ka por man ta ngadon ha kini ka klau yo uni ujak tempat ngamut ban peli baik tho trai de we uni te kini disla uni ni klong ni dong khong te ni sa pendon kam ni dong khong den ni dong khong sepo ki jing sitom pada ki wede na ka banta jung ni o uni khot terkhang te ka kham kong san ni ki tu jing pang ken thai yo ba don ken thai ki ba tha bali ki ba bliet kum ta ter ki ba lord khon ni sumar da kini set da kini ni udah terkhang te mau hai kita ke jing stom ki bang la batai ki ba tha bali ki ba bliet lang ta de ki ba lord khon ki ba hap khon yong ki ba wa hap khon kum to te ni set da kini ni saksa lang bat ki wei da ki kambat ki bang la da pen iru sakmat da phi ke mau klong yu ni sapok ki don ki siu ki tong ha ta ki don ki siu ki long kum ki phan kum to te sa sim ya kita sa pendon kam sa set ya kata kala wai ka bang la batai mentah nak mentah kita ki badon ka jing sitom ki ba bliet ki ba thek bali te pat kita ki ba hap khon te mentah de ngadon ha ni ketua mungkin ilang ngo yo ni sok lang ini udah dieng sok lang ini set lang ba uni dah bertei waktu terkhang bang apa ini mata set lang ba uni kita kijing sitom ki biadai ha kata ka benta ka bang la batai ini udah dieng sok lang tho trai pek bah buan fa bah ni bekah ni long ko madarep sok lang kiu ni sok lang ni ngaset bat sla bat deng bat ni kumtu bada kiyo usok ru bah plat do set ha ka pot usok tang bau usok di ki ayom dei bo ong usok mentau la dek slor haji sa da dei bau usok ba kham sok dien mentau dang don sok te set lang bat kini da bat ki we de ki tempat ki ba kim don ha kan ni ka jakat ngam la ban ki kan kini arjak ki don ni tang kum ta khu lei si bon